แต่คุเลยพี่บรอมตากสิ่งกันนี่กันนี่ก็ English pedagogy กับ notes กับบางอะไรเส้นพี่บรอกันนี่ก็ได้ก็notes pedagogy คิดนี่ก็ notes คิดกับบางอะไรบัตรบางคือก็พอคิดคุมบาดูสันพุญโยตลีกี previous year question apa iniบัตร English อ๋อแล้วนี่กันนี่ก็ English ให้เสรียมรู้บัตรกับภาษาตากระดาวสมภาบันเป็นสมภาบันเป็นยี่กันนี่ก็วิดีโอหาดูบักกดบางอะไรบัตรฟังกันนี่ก็ English มั้งคำนี้ก็ subject กับเอันนี้ดอนกินเตียนกี่บางยิมสุดท้ายตากระดาวนี่ชูยาเล่มาลูมาลาแต่อันนี้ first page กันนี่ก็ language พิลาติบีก็ language is a medium through which one can express one idea thought feelings ก็ language กันนี่ก็บางยี่ express อีก idea ละจงก็บางยี่ express อีก thought บางยี่ก็ feeling ละจงมั้งDefinitely there are many languages in the world right there are many languages in the world kita ter ini bila man puli hawat le PE hangni batho language family ai na pun hamle to language family kidon kini ki Indo-European kidai kum ki Hindi Gujarat English gani ka Dravidian kidai ki Tamil Telugu Kannada Taibeto Burman kidai ki language of Eastern India kamut kini ka Taibeto Burman kidai ka language jongka North East India jongi dan nata kini ka Austro-Asiatic kidai ka language po Jharkhand pada Central Asia kini ka Andamanese kadai ka language jongka Andaman. The form of language hangni kadai ka oral, written but ka sign language. Oral language ka bangi syukran, written language ka batho, sign language ka bangi ida ka sign. Kini ki bangan isog ta kada ngashu batai mulumala ngam da tho thanang ni mo ta dem nang tangi po hang ni ba tho khara akai gani note hang ni la tho written language is more stable credible than oral language hoy ka written language kalong stability leni kalong credibility mo lari compare habi di batka oral language nama da ka basu tho ni tho manta din suppose nam kan ne we la da kan ni shukran mo kya nuksa ka babiang ba kumni kasi niong kijing seneng teman ba kumta terbon sin kamda na kijing tho de tang shukran de tang kan dogan ne por ka jano andre la de ni tho pat kamut kan ne be ta ga mo te hang ne characteristics of a language to so language is symbolic and dynamic means of communication medium of instruction then nata language is arbitrary imod ayu hangni arbitrary hangni imod ba ngala tho ni different language have different sound hoy sumut la danga ong da ktien khasing ong late komod by late nang ni sate ande da pana pat ni ong lai phi ka meaning ka ju ande kom kan no pan la ga jong kum ta mo ta ga daw ki ong ka igani ka language is arbitrary le ne ngala banong da ka khasing ong late da ka english ong go ka ju ka meaning ande ka kom kan no ka yu ka de la ga jong ta ga daw ki ong hang ni ka language is arbitrary. Dan nanta kemudian kami yang ni kedai language acquisition bat ka language learning. Kata kedai kemudian kami bah hangi atli kedai yang ni language acquisition bat ka language learning. Kedai kemudian kami nang ni kijing keli kibumi harkom ho hangi apeng jong kidi atli ka language learning bat ka language acquisition hangi la tho ke meaning hre in su repeat kili talk habaki ong language acquisition ko mut kumno kadai ka language ka bangim don kam practice ka balawan automatic haka jing perkat ka jongi dan ikran ngim don kam mi ka rule jong ki grammar ngim don kam mi ka rule jong ki sentence mo kata kadai ka acquisition language ngalaman ong kani kadai ka language one la ni kadai ka first language la ni kadai ka mother tongue kadai ka mother tongue la ni ka home language mo mother tongue la ni ka home language kani shubu la ki khulung martial stang he lada ban hikai ki kumno ban panja na kami lada hikai ki ban apply the rule the grammar e kamun lano ki nam nang mat kran shu andre ki kran hi kat ba ki kat ba mi hadu ba ki na long flow shmut ko makitin kasi ni kran hi no du dang ngim don kam ban puli grammar ngim don kam ban lan ni puli kata kadika language acquisition language acquisition lani kadika first language kanika language learning pat kadika second language lani kadika native language kumut kadika ktin english kabangi habban learn ki rule ni habban learn ki grammar shubo lada
ngi kwa ban learn Hindi man taru hoi ngi la ban keren mulu malan re ban learn ban nang ban tho ani yu ngin de ban sedang nadu na ki ABC jong kita ki Hindi mo ban ha ju ko por ki grammar ki rules kum ta mo la da ka de ki English la da ki English kumun ngi hab learn ni ki noun vocabulary adjective bun jaj bun skher ki bang imla shu ban batai bat ki present past future mo kata ga de ka ayu te hang ni la tho language learning cái cái difference between acquisition and learning acquisition là thôi anh này cái một ayu cái acquisition cái đây cái mother tongue là này cái đây cái home language cái này cái learning part cái đây cái formal knowledge of language formal knowledge of language là này second language cái là bên nó cái một cái này cái formal knowledge of language cái đây cái bằng learn na school mo kadi ka bangilan na school ndai kani ka first language pala ni ka acquisition language kadi ka bangilan na yi dem na ta ong gumno hangi pick up language ho kadi ka kantin ka bala alawan ni hangi automatic ngim dan kam ban to khan no kren ni kren ka ban man kami be word handai kani ka learning part knowing about language phi hap tip te ga rule ga phi hap tip te grammar phi hap tip te ki meaning dan phim tip kum ta phim la ban kren dem na tai ni kin tin bong subconscious lani unconscious kadi ga ju hang ni kadi ke ka acquisition kadi subconscious kani pat de ke conscious kamut subconscious kamut kani phim dan kam ban concentrate lani phim dan kam ban I effort phim dan kam ban I effort lani phim dan kam ban concentrate unconscious kumut kumta kami automatic hajing mujing khat ka jong phi re hab kiran hab de wat conscious part kumut you have to give effort ma phi de ban I effort haba an kiran ni kini phimla ban chu kiran kumut to phi de ban I effort phi de ban learn phi de ban tibi ko rul ka jong ka grammar dem na ta ni implicit knowledge kumut without thinking phimna kam ban par khat kiran explicit knowledge kumut thinking properly bhi haban par khat ba ye ke ba de ban perkat te dem na ta tang hang ni shwa ban na ta ya shwa bin ya ikini baro kini ki form o dem na ta shwa bin ya shakmat jong kini ka national curriculum framework ki ongkum no kini philaban puli according to observation English is second language right English kadeka second language ani ka multilingual country like India mo po India jongi di kibon ki kintin ni kren ke English ke global language dem na ta as per Indian constitution according as per Indian constitution haka schedule kadan kuma art languages tamba ke English is not the part of that schedule. It's not included on that schedule according to as per Indian constitution. English kadege kam de ka kam include lang hakini ka art language hanre ka English pat kadege associate official language katkum ka OAL lani ka official language at 1963 ka English kadege associate official language hoila de pidan ni gani kasothu kasoke phi ban pulei jai ne le phim ban phim sothu nga kren ni ta te katkum unum chomsky hangi ongum no to gani ka official language ni te bade ka hindi ke de ka official language ma hala ti kren na bidi bat India te num chomsky le yu hangi num chomsky one ra ke ni ka we ke device ka bateng LAD bakateng gum no LAD language acquisition device kadeka device ka bawai katreka ma ikini khna ki basan sina mo long la da bu na ka to device ka mo chphang ni la ban so tho la ne ban learn ki new languages la ni ka native language la ni ka second language ala ba ma da dem ta miadu word ka language skill ka de listening speaking reading writing language skill ka de listening speaking reading and writing passive skill ka de listening reading ka to primary skill listening speaking kini ba ro pya pe pule hi andre ka badan kam hai ki de kini sub skill of writing ka de transcribing but paraphrasing ab candidate no
dan ni kentin bang aklet ban itu pi ibang aklet ban itu ang mi pi ang ni di beton kam hai bang ala tho asai na tho kamut ayu pi we dan ni kentin bang kuying dan bubbling BABBLING dan kentin bang bubbling dan kentin bang telegraphic telegraphic lani two words dan social language private speech dan nata silent inner speech ngala tho ni hasa jang ni lerpi ni hasa jang ni ngatho ni baro ang ni ngatho imut ayu kuying kadeka por ba de 6 weeks ma bon kamu dah kani karta kan je ayu ikana kani karta ka je ayu ini benta kuying je ayu ikana ni long ba kisang ban long la de ki kwai kishu yam kishu ut kishu ta mo yam kumba ki kana barang de kha ta kishu yam kishu ayu bubbling kemut dala point riu bana kilas tang banong ba bubbling den la tang banong pa pu pa ta den dan ta pat da de gini ko one word stage pan ko one word stage ka de kai 1 year ki don hakata ba sisnam hakata ka sisnam kilas tang ban kren chicken imo one word stage dan ta hakata khatra bana hadu ars mempan kadai ka telegraphic leni kadai ka two words pa kilas tang ban kren ar ne lagin tin dan ta pois kini ka social language ars nam kilas dang ban yam kilas dang ban kren kini ki chicken ar tin mo kalong normal kalong social ba kum to kren ki ka ba kimi ka ba kitip ki yam ki od la di kwa yu dan ta private speech par hakani kin karda kila as tang ban kren tang yamar we dal de habakile kai mo ngai se I klong hakani karta kile no bakile kai ki mo doron ni kali ya kunion upo yang te dala po yang te phai don lani ki kren ma we habakile ke silent na speech pat dala dem juice nam sigirong kani pat long no ka ban kren gumni ka sudan tang apo jimbut ji perkhat ke jong ki kren tang apo jing perkhat ke jong ki tagen tagen ni shwa gani pin paji gani transcribing ngan se tu pi paraphrasing ngan se tu pi prediction inference kan tu pi ngan ya kini ko ban ka me kade ke ta ki pin kini kan no minute la ya dang khala minute tom de so nyo minute e ngan le tegani ka dictation ko mut kum haba phishu au kren la ni shuang ki khna ki tho la ni phishu dictate taken ka ta ga mo de ka dictation ka kamanto yu gani ka dictation ki improve ya spelling error jang khna dan ta don sini kin bong over generalization kamut kumno over generalization kamut kumno haba ka ja yu kat kuma thong ni apply a rule or pattern in situation where it does not apply kamut phile ke kaba phile ye kabom dei ban le phile ye kabom dei ban le kata gen ge jong shubut ngai nuksai phi shubu ngai nuksai phi ko we long ni shubu kidan ki pro line ut le ni sawut pc tang ta we le ni haka group dan chi pro sangut pc yo we na padeng jong ta ki group PC lot ya baro pilong originalization kamlong ta PC we kumutang we bela biang kita ki lain phim dan da we handai ko originalization kumut kumno PC we PC lang ya bro long pi apply ke ka bom dei wan apply ma dan ta chanu la ta dan ta ngi po yang ni ke intensive reading kamut you. The purpose of intensive reading is for specific details. So in intensive reading, kabangi puli school, kabangi puli menta exam man pass exam. Shumut kumpi puli kabian menta komodong ikem ten menta puli kadeke intensive
reading extensive reading pat phish puli nang ta ban enjoy la ban day puli newspaper la ban day puli ki novel books la ni ki story books kata ka de ka extensive reading side word side word are the word that appear most frequently in our reading and writing apa phi tho la ne apa phi puli ki kentien ki ba mi man ka por ha to ka jik puli ba jing tho jong phi kata ka de ka side word scanning ka mut kum no scanning ka mut kaniru ha ka khasi ru kan dan ne thu ki scanning ka mut kum no to look or read a person really find the looking scanning kumud haba phi kwa ban word meaning no example kumba phi puli ka dictionary mo phi word it particular words kumud phi su scan it would hey tu kin tian hadu banda lap kata ka de ke scanning dan ata skimming pan kumud yu ka skimming pat kumud ba skimming pat kumud ba phi summarize shubu pule ko way story ba jrong ba kum hagi english mong se pule class 10 class 12 ni pule ko story ba jrong han re hapo ko jong to story ga don ga summary jong ga to ka story blang ko ba kan ni kamut skimming kamut ba phi summarize ya kanu ka ayo ma ya kanu jing tho la ni no ko story shubu kani pat ka de lexical words pan they have lexical word also known as content words. Kini ki words ki bat whole content. Smut kani de whiteboard kani de marker kumut kata kani mut de content. Kani de book kani de paper kita de ki content words. Mo contrastive pair lani minimal pair pat kumut ayu. Kani paham kumut pi kajingmut jong kani kalong hakani kurkom. Kani ka minimal pair de jande ne kani ka minimal pair la ne ka contrastive pair phi ngile e kani ban improve ko pronunciation jong ki kana smudan kum kini kintin take but tip la de kana so ba kalong kom ju take tip ta ba ki shui pair tang wi dak la ne atli dak re ka kom kono ka jan wan long kum ju te kum ha kini kintin baki ong kum ha kini ka baki ong minimal pair la ne contrastive pair kumon ban improve ya ka pronunciation jong na yakini ki jet kintin hang ne example take but tip le ne team but dim p take but tip take but team but dim then ta annotation kamut ba annotation kamut ka variation in the tone or pitch model rang kram e rang kram suki ka variation ta phang kan suki kata khot kana kita ka khot kana ki khot ke kata ki khot ke ki annotation then ta sound in english languages sound ya ka sound ki khot ke phoneme fi kum ko phone bangi kran ka ya de ka sound am kumot phoneme de ke sound te hangni total sound kadon south ligi total sound baro ki total sound kumut kom kono jongi ki don south li har photli ki de ki vowel har south li ki de ki consonant sound har photli ki de ki vowel sound har pekani ni khamkran ni ka vowel letter badya ka consonant letters ki abc to bi namar ka abcd don tak santli ki vowels re hani kran ni ka sound kamut kano ar pautli vowel ar sautli consonant dan ata katkum geletar par badan ar pun utli a b c hadu sem a b c hadu set kene pan kidan kano ar pun utli to kai ka sound ar pautli ka vowel don santli vowels don santli consonant don ar phoitli en reng ni kitho bakla ar pun rio kejing sha kadai kano ar phu dan ata diphthongs pat komut kumno diphthongs pan haba artli ki vowel words ki combine kanu ka meaning kata ki ongkai diphthongs mut kumang ni coin o but y de ki vowel ki dan lang haju ban kano igin ki meaning komut kum kita ki ongkai diphthongs haba ka vowel ka dan lang haba ki vowel a I o u ki dan lang hagaju ka particular words mo ngala banong dan ta articulators kumut kuno kanu ka speech lani kanu ka sound ka ba phi kano ba phi habat punan kam nadu nang ni na article na hangi ki ongum no any vocal organ that take parts in the production of speech sound
any vocal organs. Vocal, ini ka vocal voice ke jong ki, la ka include lung, but produce you kanu ka sound. Kata ke kot ke articulators. Dan mata ngile tangan ni word lemar ni way la ki. Tagile kumno hani tena kong e syntax kumno syntax hangi kamut kumno dan tala la ka jong meaning hangi jong ka English hangi dala ka jong ka meaning hangi syntax kumno study of rule or structure shmut kanu lari kiran habai di bat English phiap ya di ka rule semua kum hangi ka dan ke example subject verb object shmut I went to school. Semut ko makini ka por, kani dige ka subject, kani dige ka verb, kani dige object, kamut kani de preposition. Syntax kamut study of rule structure. Pi apa pipuli kani ka sentence ka dan ka rule, kani ka subject ni de ka verb, kani ka object. Pi kide banya, kimla banya kongpong. Kimla banya ka verb sha so one subject so one object but kunta ter de ka dan ka rules. The syntax ka jingmut ka study of rules or structure of a sentence. Then ata semantics kamut kumna study of meaning sense. Ka semantics pat kanu ka contain ka bom dan sense ai. Kanu ka sentence ka bom dan sense. Pun hamle tu ne mele kante mele. Kayak gini ka semantics kamut ka kanu ka contain kanu ka sentence ka bom dan sense. Shumut kumang ni kya example Madam drive a bicycle. Pi kam dan sense you namar mano ba siya drive ka cycle. Lada ka ong man lada kan sentence ka ong Madam drive a car drive vehicles kumut ka dan ka make sense mo lani lada ki ong Madam ride a cycle kamut ka dan sense tang bahang ni ka ban ong riding mo ki ong drive ti ka cycle nimju drive regi drive mi ka car unta ter mo te kata ken ke jingmon the phoneme ka small unit of sound phoneme kamut ba mo kada small unit of sound shumot example kum ka character sedang ni ch character leni hang ni physical sedang ni physical ba kum ta mo the smallest unit of sound the morpheme part the smallest unit of meaning ini contain badan laidak adak badan meaning shumot kum hang ni son san tang laidak kidai ki small units of meaning. Then natang poiso gani ka homograph kadege homograph is a word that share the same spell same way but different meaning. P kani ka homograph kumut kumno kum hang example lead P letting pay ko kom spelling ka jong ki kadege ju gadu dan ji pa lead hanrai kani kom kano kum vai meaning kum vai kano pronounce kum vai meaning kum vai hanrai same words pet lead kumut kumno he lead as a good leader he leads to society he leads the constituency mo hanrai let ru ngitip ka let kadege kira ka science kadega marpo khando p kaju ka words lead tangbar kom kano laga jong ka meaning ru kadege laga jong homophone pat kamut kumno same sound but different meaning different spelling smut kum hang example TOO2 karukom kano kadege kumju hanrai ka spelling de laga jong meaning ru de laga jong TWO2 kamut artali TOO2 kamut two mangaru the homonym part kamut kumno spell and pronounce like another word but has a different meaning kadi suit hangi homonym kamut kumno bi gani rukom kano ru kaju kidak kivol su kidikumju hanre ke meaning kala bande laga jong smooth suit he should to be a teacher lening ala banong he is wearing a suit pi kaju kajing kano kaju ka spelling tangba ka meaning ka don la ka jong ta ken te hangni paraphrasing pat kumut kumno smooth let pipuli kanu ka paragraph leni kanu ka article pi convert in your
own ideas. Pi convert ka ideas ke jong pi takin kiong ka kumno kata ka paraphrasing. Tekini ki patam sini note taking, tips for note taking, note making. Kini baro tharai pila ban puli. Tingin sahile next class katu ka ba sakot bat kini ka badi ka budon kam ba ka Stephen creation kadi ka badon kam ha ba ka ju por le kani ka continuous and comprehensive evaluation. The video ta sing tang ni ki boleh sebut ngin sekindo class.